Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka komsu akan ka siningkong kepala dap nila isyong ya ka jingelang pada tu ka jingelang nila erai bakum ka kenhun ngin ya chakmat na banta bandawa ya ki artli ki mat ki ba don kam ham tam yangi ki jat menteri wipat ni jela kata kalong ban menteri kam no ya ka SIR dan ka special intensive revision joka electoral rule bat kabaar na kabanta ban wanra ya ka jimpen kala ka SD order 1950 ka ba bantai lan ya ka ba bu renti ya kita ki tribal communities dan ya ki tri-riulum jong ni ka jela ni abai dei ba ka SIR bat kan ka amendment jong ka SD Order 1950 kung mangil aray ka meeting na kaliyang jong ka komsu ngila de ban pha ya ka jing tho sa kami jong chief minister jong ka jela ka jong nin ka singi ka starik bat ngila aray ru ba kum ka kenhun ngin selej ban ya kendu ya ban ajing tho sya baro ki political party la ni ki seng sai pertai ki bedon ni ka jela ka jong ban pentip ya kini ki mat jing dawa ki ban kaliyang jong ka kenhun ngila bu Ahmad jong Sokar ban ka ju ka por ban pan ka jing kershan ban kentu yaki bakum ki noilam jong ki seng perthei ki ba upat ba jong ni ka jela ulabu yaki parti ki jong ki ban jit lani ban chajit kum ki ameli hakayeng dor bar thawan ba makiru ki dai ban shimlang ya ka jo ka jing ki clear namar ka jing dawa ya ka SIR ka jing dawa ban wanra ya ka amendment jong ka SD order 1950 lan kamdi ka jing dawa tang jong ki kenhun sem hala kadik lani ka jong kanu kenhun re kadik ka jing dawa na ka benta ka jing bha ka jing miat nang benta ban yada ya hok long try jong ki try muluk ki badan ni ka jelang di ngilarai bangin let bani kendu ya baro ki political parties ya ki bangila bani kendu bani ki bangimla bani kendu ngin ai ta ka jing tho aki na ka benta ban khot ban wer ki ka baning kong ba makiru ki dei ban penmi ya ka sur jing dawa na ka benta ban menteri kam ya ka SIR ni ka jelang ka jong kabaar makiru kide ban penmi ya kasur jing dawa bat ban kren ba ka jing penkela haka ST order 1950 kala long kebedon kam bat kabalai na kaliang ka jongki kide ban syem ya kilat kilenti ban ye kren ba kasokar in Meghalaya bat kumju ru bat kasokar India bat kibor ki badai pet ya kini ki artli ki mat ki bangila bu Ahmad jong Sokar ki ban kren na kaliang jong political parties kung bakalong menta kinong syok snong jong kacela ki try mulut ki khmi ya kini kinong ilam jong iseng sang perthai ba makir kin kren namam di ban kren ta mangi kung ki kunun sang balang di ban kren tong pat ba makiru kidon la ka jong ka kamram hak bay day ba kini ki mat ki bakta ya ka hok long try jongi kung ki try mulut ti kajingwan ni kendu ka jongi menta kasngi yaw president jong ka BJP Meghalaya kalong ban pani ka jing kershan ban kentu ya ka BJP state unit ba maki kini ban take up la kalong bat ka Sarkar Meghalaya la kalong bat ka Sarkar India la kalong bat ka election commission jong kari India abai di kini ki artli ki man ki ba ka seng labu Ahmad jong Sarkar ti ngi sultanat ba ka jing kren bat president jong ka BJP state unit ban kaliang jong ka BJP state unit u kadon ka ju ka jingmon kamut mangidon ka ju ka PH ba makiru kikwa bagi ya kaya SIR day ban menteri kam no mardor hangni ka jela ka jongi ban hak bayde bak amendment ya ka ST order ru nakaliang ka jong kiru ki sashim kya ban kho ban ya kendu ban kentu ya kibor ki badai pet kalong ya Sarkar Meghalaya la kalong ya Sarkar India baka day ban le man wanra ek ning jingkelati nakaliang ka jong president jong ka BJP state unit kila ayang ni assurance ban nakaliang ka jong kiru kila ya keren ya kaya SIR nakaliang jong parti BJP ro kala de ban kho sya kibor ki badai pet bat makir ki kwa ka SIR ka ban longno la ne ban menteri kam ni ka jela jongi ban bede baka amendment jong ST order ru nakaliang jong parti kila ajing tho eki maki kit study bat kin sapha ya ka jing tho la ne kai ka bat ka jing dawa ka jong kiru hakmat ju kibor ka de pet ta ka jing kedu jongi nakaliang jong komsu ya president jong BJP
For once, I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा. अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time.